Jimpuli Woman Kasmi. Kajimpule na kashidhi o Paulus bukhu siya ki Kristan ha Hebrew, kalandong ka pasipho kadkhod iway hadu sipho. Namar ka an kadon tang ya kasir yu jom ki babha ki ban sawan ban kadai shisha kadur chuki, kam chula ban benjanai ya ki nong madye play, da ki ne ki jin knya bala terwalan ter man kasnem. Nabala da kalalong da kumbwe ki lingdo kin jindala sangye banterwa yaki namar ki nong maneblay andala khut par shisin kin omdor popshu ha ka jingya tiblem junghi kito ki jin knya ki la shupin kin mau man kasnem shabhang ka pom namar kasnam ki masi kirtong par ki blang kamla satya banwing no ya ki pom dei ka ne ka bau jisu ula ong habau lawan sha kani ka perthei ya ka jin knya par ka jin terwa bem shimon henry mila bin kre ya ka men na ka benta chunga ya ki jing aingu thang ban ki jing knya sat pom mem smobha tingala ong kumba la tho ha ka kitab shaphang chunga ngala wan ban le ya ka mon chome ko play ningkong uong ya ki jin knya bar ki jin terwa ki jing aingu thang bar ki jin knya sat pom mem kwa lemne ngobha ya ki ne la terwa kat kum ki jing bu jong ka an nangta uong ngala wan ban le ya ka mon jome da ki ne ki tien la weng no ya ka jutang paningkong pan seng ya ka ba a dei hakata ka mon pala ben khu yengi da ka jin knya aingu ya ka met u Jesus Christ tang shi sin ben khu ka ktien jong u try ka sam so pho ka khod i wei lai henry hudu hinyo bat khandai hadu shi pho ngala ab kermen yame ula dem shanga bat ula yu snow ya ka jing per khat chunga ula bu ka jing rai bathmai ha ka shintur chunga ka jing rai yaro hau blei chungi bun ki ba yo I kin sa tiung buram pat kin sa shanya how u try ya ka jin knya par ka jin terwa aingu mem kwa henry ya ka skor ba kloi bat ngam ya ka jin knya thang bat ka jin knya pa mem don kam tingala ong hakmi ngawan ha ka kot kli la tho ha ka jing ya kindu ba kraw ngala yathu ya khubor ba bha pa me la pelat em yanga ngam shim la tingkai ya la kirmyang shintur kumba metem a try ngam shim set hapo do nut ya ka jing les bun chome ngala pen bana ya ka jing ya ra ba yai ne chome ngam shim bu ri ya ka jing yit bat ka jing bat chutang chome na ka jing ya kendu pat bat ka gospel kat kum o Marcos bu khut klan nong ka balai kad khot life away hadu life san ka kmi bat ki henmen ki para u jisu ki lawan kila yeng khabar ka yeng bat kila pha khot yo u bat ba u yashong tawyar ya u jisu bat kila yathu ha u ka kmi ki henmen ki para jome ki don habar par ki don kam yame u jisu ala jubab manu ka kmi jonga manu ki henmen ki para jonga ola bet ya kita ki briu ki bashong tawyar yo u bad ula ong ki ne ki long ka kmi ban ki henmen ki para jonga jar ubale ya kamon ublei utaken ulong upara ne ka para ne ka kmi jonga ka gospel jong u try